ka shnong molammylliang kadai pawe ka shnong ka ba itnat bahalang ipen haki por Christmas bat ipen kanu kajing pernai ka shnong ka thau bat kumjuru ka balang presbyterian ka ba itnat har ko tata bat ipen ka shnong ka thau kanu kajing itnat bat kibriu kibanang shisha pan decorate re kalong kawe ka jaga choka kala long ka jaga jmo ka pau hapo ka is jante hill tingi kalong shisha ka pau har ko tata man ka jing thaba jong gilaj hagi por Christmas ba por men kring shibun yakinong jmo kai kibana bar jong kashnong nani nakabar jong mikhalia bat kalong shisha ka ba itna pa tata larang ipai hagi por Christmas kanu kecing ihun bar kecing jingitynnad bar kecing nang ban decorate kijat iohi hangni bakinang bahaban dikorit bat ka shnong hibro kaway karanang shisha ban penitnat ya ka shnong kathau bat ka ipho iping ha larang ipej hakipor mit bat khamtam kalong shisha ka ba itnat adu kata langi pej ya ka jinglong jong kani ka shnong bat ka shnong hibro kaway kala penkubor da ka jing pernai bat kajing pedang burom ya kajing wan long rio jong Chris utrai jong Yesus Chris tingnya baik ya. So amazing kajing itnat pet perlo kajing itnat jong ni kajing decorate yak ni kajing mani bat i hang ni sibun kajing itnat jong ka perlo ka ba itnat shisha ngin ya pet nang ni chakman ha jar rusau pat kumnu ka decoration kalong rei kani kalong kas decoration house nap ar jar fly pet kajing itnat kajing nang man decoration ki ba pair ki decorate ki ba pair design ki jat pet kumusil ni ki decoration ki ba pair ki jing nang ha ban decorate kari ka shnong molammylliang ka long shisha ka shnong ka pernai haki por Christmas bat kham tam ru hapo ka is jantia hills bat perlo kajing nang ban decoration kijat bat kajing nang ru ban design kiba pair design gidon hang ni dangi pej hang ni perlo tingin ya pej susu pej biang hang ne ngin i biang kini ki decoration nan ki design ki ba pher ni i biang ne ki long ki ba best shisha rata bat ki khun samla jong kani ka balang bat kani ka shnong ki long shisha ki ba tebet rata ban design yak ni ki design ki ba ki pen kre ha ka por Christmas te ki long shisha ki ba itnat rata perlok tingin ya pej susu yak jing itnat.
perlok setangkan nung saya sayo biang house nem arjau sau ya ke jingitynnad bat ke jing pendikorit daki like krip haki por Christmas haka shnong molammylliang te perlok ladap pi itnat pat pisu tenat pan pej ya kani ka jingitynnad jokani ka jaka te sobha pan lek yit i dalaki jom kmat te ladap pidang dei ki bat mai hakani por channel sobha pan share like and subscribe ya kani channel kenang mat yo sibun.